Co-Office Executive Engineer West Khasils Distribution Division MePDCL Nongston haka arpen rio terik nailur arajar saw kala pelat Jingïarap pisa show Heprit Isbok wanyang ubalak mensaw naga jingja Shah Lympat boarding Henry Bnai menchua haka Shillong langja kumban chukdo bakate ga jing Shah pat boarding u Heprit Isbok lang kala ja ka arplai terik ulber arajar saw namar utubian usainar boarding haka te ga Shillong ubadeiru ulanje haka te ga jaka Yo Heprit Isboklang lem ka kami bat ki bahieng la senran lang na kinyo trap youth council HYC West Khasils district bat ka rimulyang circle ki blabudien bha ya ka te ga jingja ka HYC ga jingelam usamla lumlang kharsim li president HYC West Khasils district na lor ka jing ai khuble ya ka tanat MePDCL klaburu ka jing dawa ban pintikina ya ka jing penyo boarding ha ki shnong gi thau ban penduna ka jing ki ubai thang boarding Elektrik ka jing bombe renti ka billing system ban penduna ka baisio habaring netan bor ding thumai kilong yeng na lor ki weipan so one I khuble ya ka office jang ku executive engineer jang ka MePDCL nostoin ki bala Jingïarap ban pinyo kloi ya ka Jingïarap nanta I Heprit Isboklang Isboklang wanyang naga Shillong langja bala mensau ki naga jing sabat laj ki san nai meswa te amta kani so wan ai khuble ka office ka bala Jingïarap ban sistem harkat ka jing Jingïarap lem nak liang jingi ka sang ka te galong ying bar mentang isekuan mene nak liang joka kami harkat itu Heprit lawan sem ya ka sek nam ta ka Jingïarap nak ni ka office ka jong isar hane te lumbai sar kan lang bat ka office department ki bro going so wan ai khuble nak mta jaki kani ka dei ka we ka mat wan tong hakini ki Bnai ki pai ba kila ut keleng kila pun yang ni nagi keleng di betanya ka West Khasils ba mentah ka belat kala kiu hadu 50% dan ki baka kiu 60% dan ki baka kiu 20% dan ki baka kiu hadu 40% du di belat ni nagaliang jingi wan ban kendu baka kada baka kiu rai Hadien bangi lawat jing tibru nagaliang jingi ka sang berkunjung nilai ban friend dan berkat isahap keban nagaliang jingi long ba kadai ka jingwan jo ni sistem ko ban mai oh ni harus snap arja kuai lengba ka ni ka yugo system lan ni ka utility on the go kabadai ka company ko pada madabar kabadai ka system kundu bersubulai lan ni kundu ban maintain nam takalai tikum ta nagaliang jingi ni ba menta hagen ni ka snap arja saw tang lai snam Hadien ka sarkar lengba ka ni ka department MePDCL kelano ekosistem da ka bakila bu yang takawai pat ka UBS Hadien pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya